Hakasin Baningkong yo ka Southwest Khasiels District ya ka rural Haat ne ka yo ya dia thiet na ka binta ki Nongrep ya ka balapintre kam lingba da ki laitali ki scheme sarkar kata na ka NRLM na bat na ka MGNREGS scheme ha ka mang ka balai Plie lak tingka AA ha ka ba ya ka ne ka rural Haat lawan Pyrda no da ka kong Karamai Kharkongor Deputy Commissioner Southwest Khasiels District haringkat da ka jingadan langru UBDO ka Mawkyrwat uba ai laurinyang ha ka ne ka sngi la yo ruban wani shimenta de ki katu kat ni ki seng self help group hapo jang ka Southwest Khasiels District ki balawan bande bat ban pin I nam ki marep jongki kasni ka long kasni ka ba kemen ha habak niyo ban play kat de kane ka rural Haat ha ka ju ka por niyo ru ban pin I ban sakhi ban witness ba hangni laitali ki scheme jong ka government of India ki senrop lang ban penlong kat kene ka building kumbala kremen chwa la ni la yo snow ba nang ni la no sengyang ka ngaba ka narega MG narega ni ka shispas ni bat ka MS RNS te kani ka pedi ba pindia trilang ka product ka end result jong ka ni ka jingtre ka kamhe banyak ka some in parts ka bumut ba dengi la ban pulin ya ki resources jong imo ni la ban penbi ya ka building ka bahe shubo menta na po shis passing ya khatsan la nginung la ban penbi ka tene ka building na MSRLS kinai laila kinum la ban penbi ka tene na nabat ru ki ai khatsan la nginum la de habang yes niya telilang niya trilang niyo ken ban pedi ya kan ni ka jingtre ka product ka final product ka behe ka ba penmentoy